Ka jingpule na ka kitab Deuteronomy, kelenong kepalai pasau kad khot iwei hadu khadar. Dia Moses ulalit kiu na rithor Moab shau lum nebo, usentai lum Pisga umamar persya ka Jericho. Utrai ulapin I hau ya ka ri baro, ya ka Gilead shadu dan, ya ka Naphtali baro, ya ka ri Ephraim bat Manase, ya ka ri Judah baro shadu ka Duriau Sepni, ya ka Negeb bat ka rithor, kata kamot ya ka them Jericho, ka shnong gin telai shadu Zoar. Kumta utrai ulaong hau. Kani kata kari kabangala kular hau Abraham, hau Isaac, pad hau Jacob ban ai haki khun gik siu jungki. Ngala ai la di pi ban pet ye ka dalak ikmat, Henry pin yo len shatai. Kumta Moses ushakri utrai ulayab hangta, hari Moab kumba utrai ulakren. Bat letep ye hathem hari Moab, mar persya ka Bet Peor, Henry, dan Briu ubatip ya gajakatep jumu hadu menta menne. Moses uladap shispa arpos nem karta menba ulayab. Ikmat jumu kimshem birye bat kabor met jumu kamshem noram. Kibat Israel kilayam na kabenta Moses harithor Moab laipo sngi nangta lakot artat kisngi jingyam bat jingsmosi na kabenta Moses. Te Joshua khun unan uladap da uminsim ka jingstan namar Moses ulabu ilagi khti halor jumu. Kumta kipat ba Israel kila komu yau bat kirale thek kumba utrai lo hukum ya Moses. Nadu uta kapor shim ni isu unong itu lupa Israel ubakum Moses ya uba utrai ula itu markman. Dan kum mau hakidak bat ki kampela baro kiba utrai ulapha ye banle hari Egypt. Hau paro bat ha ki shakri jumu baro bat ha kari jumu baro bat ha ka borba bat ki kam ki bakrau bat ki bashir khai kiba Moses ulale hakmat ki Israel baro ka ktien jong utrai. Kasam Henry kad khot iwe hadu saw hinyo bat khatsan hadu khat Henry. Dorisa da ka jingkren hau U Blei pi ka perthei baro. Tuwai burom ye ka kerteng jumu tiaro pendon burom ye Tuong hau Blei katno kiba itriam ki kam jome ka bor jome ka kraw kata bagi nong shun jome ki pendret ria hakmat jome ka perthei baro ka mane yame karwai yaro ya ka kerteng jome ba usensha da ka borba junam bagi khmat jung ki pahara ya ki jat benriu ki bab ya ben ban yeng persya yu nganterwa hame ki jingterwa thang da ki basngat da ka tedam jing kinya lang brod nganterwa da ki masi kertong bat ki blang alis ngap ki baro ki bading burom ya U Blei nganya thu katno pula le bha yanga. Ka gospel katkum Matthew kelenong ka bakhat pra karkhot khatsan hadu arpho ladau henmen upara jumpi ule bamde khilet sneng yu Henry tule jar tang para mapi ladau shashkor pi pilapin bna yala henmen pilapin bha yala henmen upara Henry lada tre snap yepi to yalam uwei ne arangot gibriu lembat pi bakasaki jongki nilai ngot kan kershan ya ke jingken no jongpi Henry lada tre snap yiki tiyathu ya ka kambaro ha kabalang balada snap ya kabalang ru tule yu kum ya gentle ne nong krong khajna ngaong hapi kat kaba phinte ha ka perthei la te ru hamneng kat kaba phin penlait ha ka perthei la penlait ha beneng ru sa ka ne ru ngaong hapi lada arngot na phi ha ka ne ka perthei phi ha jingmot lang ban pan ukpa junga uba habneng ai hapi hab arna lai ngot kia don lang ha ka kerteng junga nga ngadon ringkat batki ka gospel jong utrai